Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka division bench jong ka ying Bishar Meghalaya High Court haka arpo tarik ujumang arjar arpo henrio kala Shim Bishar ka public interest litigation PIL bala ujor de uba Adelbert nongrum habede bat kabha bala bu kerpang ya ka state Quota nak Bynta ki Jingpule bakham Halor kani ka division bench bala Shim Bishar banya ya kani kamat ka kentup haka ranlang u chief justice Revati Mohite Dere but justice W Dengdo haga Jing Bishar u advocate general ulabu jingkli ka jingla ban penne ya ka PIL bat banwat ya ka por ban ai ka affidavit kum ka jubab ka Jing Bishar kal ai ka jingkerpat bar kal betha baya ka affidavit an ai hashwa ka tarik bandan biang ka Jing Bishar dak babu lepa ki kopi she unoy sat an jong unong mudui persha yakani kamat labu ka tarik bandan biang ka Jing Bishar haga santrik jeliu arjar arpu hendrio kadkum ka Jing tho lingkot jong ka PIL ka Jing Halor ka Jing penmi ya ka bha jong ka state Quota bala ai ka jila Meghalaya hapo ka central pool Quota daki ministry ba phera hapo ka sarkar India na ka Bynta ki Jingpule bakham he kum ka MBBS paramedical engineering architecture agriculture but veterinary haki jaka pule shabar ka jila ka dor khas ka lakdo ba ka sarkar jila Meghalaya ka ladap pha ik jingtip bat ki ladap pha advertise ban khot yiki khna babyang ka kerdan ban apply hagani ki seat balabu kerpang hendai haba pendong yiki jingjet yiki khna ban apply ki bor sanshar ki kno baki ba apply ka state job reservation policy ban samlang yiki seat hapdeng ki khasi jantia ki garo bat ki wede ki jat benrio bat ki general category ka PIL kala kentat babaro ar ka kerdan ni kategori bat ka Jingpun jong ka bha na ka Bynta ka state Quota ka Jingpule bat ki seat kidang sha pedang na ka policy balabu jong ka job reservation policy klam dadon kanu ka reservation policy ka balabu tang na ka Bynta ka puli puthi ka dor khas ka lakin tho ba ka reservation ka long ka Jingpun ka lai ka nongrem ka riti sanshar khadar bandon ni ka Jingyaring kat bat kanu ka reservation klam ka nongrem karkum ka an ka long ka kambe an kiba mi khmat na Bynta unong mudui ki dei ki advocate P Yobin bat e dekhar bat kinong jubab katba ye kinong sha mudui jong gajela la mi khmat du advocate general Wamit Kumar ringkat advocate general ND Chulai additional senior government advocate AH Kharwanlang government advocate ER Khan but government advocate MSI Simli